Kajing penem kadai kajing ai kaba kraw tam kaba ublay ula ai ha kajing em kajongi kibreu lembau kon jong u Jesus Christ. Namar bang isngau tho ladang inum don ya kajing penem nginum don ro ha kaliang kajong ublay. Badai namar kata kaktin kajong ublay ko ong bakadon kam yangi bangin pediang yo Jesus Christ bangin yo ya kajing em kaba thamai. Ngite ba u Jesus ula ie yanga bat yapi bat ka ka ba u ula le kadai namar ka jing ie bat ka longro kata ka jing ie ken ka ba ula ie yangi da kata ka jing ie ka ba bam jukut ka jong u ha ka ba shimla tengka ya la ka jong ka jing em henry ula it no ya la ka jong ka jing em ban pen em yanga bat yapi bat ngangai scam haba pidei kibriu ki bala pediang yo Jesus Christ lada pidei ki bala pediang ya ka jing ai phila pediang ya ka jing map ka jong u phis ngo tho katno kalong ka ba corridor kata ka jing em ka ba ppm menta hau Chris bon sen ki breu kyong kan don ka jing ya pher ayu lada ngila kha ha ka yeng kristan ngila he ngila san ha ka yeng kristan ka byang ite balai badon kampat ban pediang ya u jisu ha ka jing em lade balai badon kampat ban phla ya u lane ban ongen ba u jisu Christ ulong utrai kumba kaktin ka jong blay kaya tho ingin bangi don kam ban pla bat gi don kam ru ban nget hare nga nget scam mafi ki bala pediang ya u Jesus Christ ha ka jing em ka jopi pi don ya ka juba bat pi kam sko tho kam ba ya ka ni ka benta balai ba don kam ban pediang ya u Jesus balai kam biang tang mangin ong ya lade bangi lade ki khon kristan lade ngi de ki bala kha ha ka yeng kristan hagani ka sngi hagani ka yeng ngi don ringkat lang bat kini ki khon samla bat iwei na preng jongki di samla rangba hakaba utrai ula penem yaki kila pediang yo Jesus Christ haka jingem ke jongki bat ngangai scam haba ngini kren bat ki bat haba ngin yo sngo ya ka jing pla ke ka baki ki don banye tho shapang ka jingem bat ngangai scam bakane kan long ka jingker khu bat kan long ro ban pen sngo tho yanga bat yapi bangin la ban sngo tho baka jing penem kalong kabadon kam hadukat no na kabenta jongi iwei piwei kadon rikalang hagani ga yeng bat ba destarli ya kabangi jukhot e iba red nang tai penteme bat bat scam kabangi jukhot e ba hep bat ngi priak so bha yifi haka home session ga jongi bo ka jingya kran haka rumpe yeng lane ka jingya kran haka yeng ngi ga juyo i yifi man ka tayo na ka tayo shaka tayo na ka sngi shaka sngi nga juye kendo bat pidon ringkat lang hagani ga jaka hadre nga sngo tanat pat banga jet ban khot ye phi pat hagani ga sngi mo khnang ba phila ban ye tho pat shapang ka jingya lenti ga jong phi bat utrai ba phi ne tho pat bo ke ka ba penlong ye phi lani kumno phi wan hakata ka jing sngo tho dai kumno ba wan hakata ka jing sngo tho ba don kam ya ka jing penem la de don kam ban pediang yo Jesus Christ hare shwa ba phinia tho pa de ka tanga kwa mo baret phinia tho phi dei na ka sinong jonga ka dei be na than riboy Timothy ka kerteng ka dei ka long insha ekot ni mo ka dei kamya tip bagi breu de insau bat nga syonga sa menta dengan sa sin samulai nongkwar nagta penthme phi pan jonga hi ka dei na tu nagi na tiang nang tu teng syonga sa ba sini sha lai ko nga teng kta sini mo phi pat bat scam syonga sa apo umpernai te ha chan lat smith okay te kumbang ngalaya thui phi mentan mo kumbang ngala ya sha khabar ban ong mo ke ka ba phi sngo thu mo ngan sedang na bat scam mo ting ke ka ba penlong ye phi bat scam ha ka ba nungkong ba ka penlong ye phi ba phin sngo thu ba phin ong ba ka don kam yanga bangan pediang ya Jesus Christ ka jinga anti nga te ka sang na du usnam aja arpoi ma ba na du ka po lockdown ban hatu ka por ngam pat so thu bhai play mo nya na chlong tang tu ba le ji sang im to henrai house sam arpo pat na mi nga kamau mo kadang ka lockdown tu te ka pelong nga ban puli ka bible pe kat ba kadang puli bible pat long puli na mabaka kadang ya ki singa le yu mo ba si song yeng na puli bible tengah ada gajeng kata apa tu kapor. Par ngam sutu ira tu kapor, par kadang kapor par ngak kamau sa
Habnai me hi men miet ka bang dang yo tia. Utrai oinga Ukraine nga mo lembar Matias kat sang kapra. Tengah ngok kan mo. Utrai Ukraine nga tak tien wong gini gibru gibulo menga ta demiang sentur. Ini kiwana jan gibulo menga ta demiang sentur. Ini kedunut pak kacengai. Nanga. Tiang tapat ngapat sutu era tengah akhir mesti akhir sting sinya. Hapol sibuji abaje mimet tengah yet ada ngok ekin ka tien ka utrai Ukraine. Tengah ngapuli tu dekat ka bau bleu ai. Ngapuli tik ka de tik ka bau utrai Ukraine nga ta tien ngam sutu era. Bangadon kami tu ka po ngapat sutu. Mereka barang yak kisah ipong apuri kaktian tadi empat ada bersohong ngayok semua uji semua ngayok semua uji su mengalih jeseng te ngayok semua uji su te ngasu sultanat rumah yalap kiwe sipang uji su tengah yalap uji su ngam sutu yala jompat ngapa sutu kan jeng kodol uji su jaga jeng em tadi empat kat barang yak kiporum tu hading ilajan lagi lockdown tengah ngayok kenduk kipalok pe ngayok ka cincai badai ban pendap kai cipen baptis Hele wala kataru ngapa sutu ira bali don kam kelaba mut ngam sutu ira kata berkhot ende ngasu tip baga ngidong kam kumci Kristen ngidong kam pen baptis ngasu tip tengah tahi te hadin tapat kadang ya lenti pat dan pat pen sutu nga pihaban ngapun ajasin mo ka bagi dang tre ngabi parang ngidang tre bala te ngidang kabai tre hawe kasngi pak ngi ong ngelek kum no mo kadang be kata ka jip kenduk po men sim te nyem tip te seno ngelek namang ong kadang bek ong bengin wat you blay ta te ong in lek kum no mo ta singi te ong lek sunuru nyem sutu ngin lek sunu te ngabe ti parahi baar tinya dwai tinya dwai ta di at yo pat ai ngui blay ni ga ji pa kum blay pa ngi hai pastor bantai te ngi hata hi mas nyo ji pa hi pastor bantai te ngabe parang iwan hang ni dang stam por ngabakla price teng stam nya po hene ngi kli jingmut i pastor bantai ta te adin belayo jingmut ting kam pesam syura tinggi pen kongu nak kanya kapan pen baptis te hadin kataru kal badang ya lenti hadin pen baptis haga jumut jonga ngamut ada pen baptis tala biang apa isupneng mdan kam su reban mo mdan ada along khut along hok apa isupneng mdan kam su ne isu tinggi kam lejeseng dai ka jeseng yim tip ka jing kodol ka jing chakri mo ka jing jeseng yim jukok ngim su thu kata ka jing kodol jong ka tien jom leru yim su thu kata ndai kat ba nang ya ki por ing tu pan ai ngồi play từ mà và idea mình là riêng và plan con yêu trai mà thì chính pastor kira wan pelong jeseng thì ai ngồi trong pastor mau long iwan tu kami yang kamau thì iwan yang boleh menjuban jisekri di pensutu yang tadi pensutu yang thì hadin belum baca pensutu yang pastor malong te ngapen kongu yang ta tengah jisekri thì nên con ta bong jisekri ngam sutu so tau re mo kadang baju sutu so tau balik ni pedang try balik jisekri balik kadang berkata ngam sutu re kata nama ba But hadin kata hal ada pen baptis kata orang apa susu beli dong kam you beli apa susu hari kajian ada tiba nak kamai pastor yang suwan jisekri bet mau suwan behaji jisekri te kat bakam tanga sipun kongo be katai ngalit be jisekri te kat badang le jisekri kan kisni ki pong ngalit ngayok aja sutu ngayok aja sampang te beli ngadong kam you try beli ngadong kam you jisu kan te hadin pang susu kan ngadong kam sisa you try maklam u te ngamla banem da le dong ko pong susu ila jong along tang kum nuyok snu dak tien te khoi kamdan ka jingkela pada ka jing ka jonga sulong tang tong yong yo snu ketien te hadian pak kadang ka jipin kenduk nga kadang ka jing tre jong ka jing kenduk beli ukuran nga apa ka dua met wong walong kon ta kinong yo snu ka ketien ende tolong ki bakong ya ketien te nga ong mo nga ciper khat la jong ong kat badang le jeseng dong apa ale jeseng asnem mo ai jeseng le kampat dan hi ka jingkela te kende dong sutu tolong kum tu beri meswat teng kam sniu susu tem tu beri meningkong beli yu nama nga stu bang kham em dekat komputer baktian re ai ngoi blay mo re nga si duai pat men met but ai ngoi jingkren blay kre nga ko be kamiet wa nga pide ben pen kongo khon kat kum baktian job em ru ba kongo ru hang ta pen salat tadi ai ngoi blay mo nga yo ba yo ban ba school hang ni ba dam ba ka ba school yo sibon ki jingkai nang ni kan ayo sibon ki jingkai pat hadian pat kawan pat biang ka sun blay wong khon ada pi yo so cibun ki mujing kai hande la pim em kalkum kaktian kalong leno te khon ayo sngo biang ka soru bre ngata wa hadien pat utrai ayo sngo beta ka soru ble bong em kalkum kaktian te hadien pat nga pin kongu hadien pa nga twai utrai ngong ka than trai bat tu junung bat ka junung barem ka than yang te utrai pat utrai wong kongu ban pi suyang ngan se ai bor manga te hang ta nga pin kongu be utrai ai bor re bagi barok ki bangam la kan hatu ka por ki barok ki bangam la ka por mensuah mo ban i barok ki basnyu en le hadien bal apreng try le ka bang kongu itu ka sur jung try te ngala te
bat ngan su thu sha te ba jingkla bomot ba si sha te kam dei te tang ba ong ba jingkla bomot si sha kam dei te ong ba tang ba su lejeseng ne mo ni yo sno yak tien e ba ko jingkla bomot sha di kata ken ka bangi im bangi kongu e ka ba utrai unong thau jing ong ni te bat ai ngo ibrahim mo hadin pat kat ba nang yan ki por mo ngang su thu su ken ka ba cái bầu trai ulit nam ta jing ka ba ning kong ngam su thu ka ta ka balinga dong kam shakri blay bre dong kam pleng jisu ngam su thu re ta hadin pat ka ba nang shakri ngam su thu ken makram jisu ang jisu wan ai ka ta ka jing em ta ka jing em ka ba hok blay yang ka wan man sim te ki pop jong ken hadin ngam su thu ken ha ba ngal pleng trai hang tang ala hok te ba kita ki jong berim kim na su bang ta nga ta hang ta Kadai katahi bun sin em ngis ngau thu kham tam e bo haba kum ki samla mo ngila ban ong hoi phi la don khun boi ve kini ar ngot ki dang ya samla reng kai ka banga ngau thu ka long be kum ta ya baro nung kong hoi kan don be ya ka jing ta ka jong blai haba ni pediang yu jisu tang ba teng bun sin la da fikran bat ki kham tam ki khan asamla phin lab be ka ni ga dei ba ki ong ngi pediang yu jisu hanre hakaba nung kong ngi klem so thu kai ka daw hanre hadien pat suki nai fi kadon kam ye fi ban shim ye ka senjam ka ban nung kong ban pediang yu jisu ban sngong thu ban pediang yu jisu ka bamot hakawai ka bantang ong ban kala ka bamot balai bangi wan shaka jingkala ka bamot namar ngas ngau thu ba ke ka banga ngalale ba teng la ban ong mo kindon ngaleli klemle pop ngaleli klemle kanunu ka basniu han still hare ngis ngau thu pade ka don kam ye ka jingkala ka bamot namar balai bangi la ahyar be na kata ka jinglong pateng mo u apartment jongi u adam la le pop te kumta kata ka pop kala shu busut angi ngidang shu yo sgo mo man hakine kita yo I pasoban te idang dap kren ya kata ka jingkren mo ha po ka jing shakri ba idang ong ba ngimlong nong pop namar bangile pop handai namar bangila don lupa namar ba ka pop kala don ha lupa hangi dei namar kata ka penlong ingi tengi haban sgo tho don kam ban kala ka bomut hare ka jing kala ka bomut ngange wei bro baro ngi don hi ke ha ka jing em ka jongi em ka bari te lane ka jingle ka jongi ka bangi sgo tho kam ya hap la ka dei bar ka imlang sa lang la ka dei kat kum ka tien ka jong bledo kam ya hap te ka don kam pat ingi ha ka jing kala ka bomut bangin sgo tho ban ong ba kita borok ngam dei ban le dai but kadai katahi pat suki fi ka jingkala ka bomot ngaju ong gum ni mo ka jingkala ka bomot kamut ba mentaka singi fi kala la shai kamut la betlot na dong shadong kam dei kata phinum la ban long gum ta bon sen dei namar kata teng ki bru ki smooth ho bakla ba teng ki don pade ki kren bank yong opai te la kala bomot dang long gum ta hab ban smooth ho te baka jingkala ka bomot kamla ban change ka character jofi lani kata ka jinglong jingem jofi shimir ubreu ubakala ka bomot uhaban sngothu ba ngala kala ka bomot bat uhaban sngothu ya ki jingduna kay ka jingduna ka banga ngadon bat kata ka dei ka jing persyang ka ba man laga sngi ka ba habban persyang ringkat bat ka jingduai kam dei ka jing persyang breu dei na dei kumba fi ong mentan mo bat scam man keski pi duai bat pi sngotho bat kala shimpor ya pi dekat senem ban sngotho ba kata ka jing penem bat ka jing kala ka bobot ka haban ya hap ba pi imro bat ka ketin ka jong blai in sanang ya kran chu sho rengan pai pat mentah kan ka por na iba aret mo de starli ya pi ngila itho bai pi la long khon han re still ngange bakan long pat ka jing ku la da pi ai pat ya ka jing sngotho kai ka ba pi sngotho halor kani ka bentaban ong kala ka bomot lani pediang yu jisu ka jing im ka jonga long ka bain kendu nengkong ya ki sekri jong blay hani ka potanet mo ka dei araja kat nyau ka mau ka por banga dangsa sti boy rembong but hakta ka por man shwa kadang shwa ban poi ka aja kat nyau ngasngo be yala di ba ngam tip te sipang kata ka jing kala bomot ngam tip ka ngas ngobet ba tangle jia seng kata kala biang but kadon pot kapor ka jing im ka jonga ngas thu ba kata ka jing im ka jonga ada klem ublei don su bala te ban pentengen ngas ngobet ngap persyang ban wat naki bayeng basem lane naki men henry kata long kamdon ka jing su ka jing im jonga but hakapor ka tu kapor ngas thu bet hadin ba ipa jonga ila klat no
Tinga ngobet ba long tang si para te ngi ngobet kata ka jing don jungi si para ka long kenja ba ta kapor. But ngai i be long haying hasem jungi long ka don be tang ka jing pang be te hakata kapor mde e bong bayanga ba don bawan slok bang poi kala bamut bawan khot kamde e kata henry hakata kapor ngas tu ba ngong nga kren maru imre ta kapor ngas tu ata kapor ba long hakajing im te ngalaong bala kwa no banyap ata kapor kata ka jing jenjar em ngas tu kata ka jing yesem ka jing im junga kwa suban im henry hatu kapor nga kema ba long ya posto bante mo nga menswa School tanak wal ngap ya nga kata. yu i long hata kapor nga pad yu i Pat iya. long pat itu ya i henry pat kata ka jing kren junga sinong em ngasung kumbang la yu i te te kadon kapor menswa don gifun tu gifun barit te long e sai pit ka jing kren jung i ka tu jing kren kadai hamokar try ka tu ka ba Hos isim nam na al ka hajar kendai. ar chronicle mal nong Oh. nyau khat saw Hai. bai ong maka ri me khalaya jung i kren spang kata bong ka badap na ka kadut bat ka ngap kata ka jing ku du kata ngapet ngaong lano bangan yo kendu ini pastor te kata kapor mo si kren gi ong don ba ong mi kendu kumno ini pastor li gi balong high five mo jadi sekri long gi ken gi ong imtre ero banwan chani senong kendong long don gi bai keren kumta kata kapor te hata kapor pat tong lele to te kadon ka jingja pa tagasngi ke ba ngas tu ba ong stu ba ong bam don ublei sham long ka jing im junga som ikal akut te tinga poi ban lek bible study undang lek bible study long kata je lenti bible study saya itu moi kata ba ong ba ngalawan kata ka mensim da ka ba commende ban lek bible study tagasngi undang la poi bible study ta hot nang sedang je seng nang biang dalawan nong keren dalawan nong keren harta kapor ngong nyepi long nga hakatu kapor mdi bon persementai iwan persemulong but nga ong nga bu aka nga keren maru mere kajimut nga ong kumno kumtama pasto bantai nang ape ka phone pat ilong li te dang la kenduk sisya pat iyong tengah long kamla de banlong ngi kata yong bakla ne em nga perkat ngawan be nadu kata ngawan si iwan de nadu kata kasi bangawan long apa tu i kata kajing kelam momut i kata tengah wan ngai wan si wan bebus tadi long hadin long ngayok ka ketin kisakri jumblei iwan pastor giwan jung gi sardon jung pastor rang kiwan tu kapor ban ai keting jumblei long kumba si benai ar benai ngawan ya iwan ngapat tu kata kajing kelam mut hoi kata kapor kat bagi keren ngas ngobet kabadai be yala debet kai ka bagi keren mano manengkong di mangai balik pak dua jakemat te kabangas tobet kabadon kam ka jing kelak bomot hakata kapor kadai benai Julai lai putarik iwan bat pi bat sebanti ta kasngi hakata kasngi long kawan sisa kata ka jing kela ka donut jongate bai pastor long ikren hakata kasngi long dai la dep kren ngas tu kita ulong ublei ukta kat tu por hoj ukta long kawan ka jing kendo henrei kata ka jing kela ngapas tu padon kata ka bolong bagai syam syaba na kendu siap boleh. Kata sengi by pastor Iwan long katba long la sam ka ketin la keren. Tengah stu kata katba dang keren ngas ngobi elade katba dang keren ngobi elade. Kata sengi dalawai dal adep keren sai khot begatu manwan sakmat. Kata sengi am ngawan sakmat. Ti dala nyeyeng da ulanya tu kapor le ka saboy mo kalong ngya ba te ka sok ka zakar karit. Ti yeng da lan te la yang kut wei pu wei la pa dong ai ka mat jing duai te pastor la duai henry ala de pat ngam tip kumno ban pha duai i ngasu knyu bet ngas ngo bet kata ka jing knyu kata jing septing adu kata ngai pe i ngalong septing de ting dala apoi hata kapor la apoi sa pali jonga ban pha duai ti pastor yong ngan duai lam ta ayu je ka e ka mat jing duai jong pi ngaong bet kata ka singam don ni ngam tip yang ong pastor ngal arai ban bud jisu tang kata gentin ong i pastor i kam air gawi gentin ong tangani gawi ong suya ini iduai badana yang tahi ngas tu bet kadang ya gipor
kadang ya kipor mong rebaba ngatakas ngil akelaba ka jing im jonga kala be lut kala biang lut reng nampuni ke jing duna nampuni ke jing bakla ngas tu be kata kadang ya lenti kau kadon pat kapor hakawe hatu haduk benai ka bampuan mo haduk benai sipo kadon camping teka tu camping em ngayok jing ka sipon ba haka tu ka sngi ka bakut kadon ka fasting long haka jing im ka jonga mo pat le ka e ka fasting pat tip ka e ka fasting Henry dalak poi tu kasngi hak tu kasngi ngapet ang pat stu stau te te ngapet satu cawai saar la ya duai la ya yam ngapat marwei long nge donot te do kata ngapet kat ba kadang kidang e duai te baro la ya yam i la ya jaumat la ya tu imut imat Henry ngapat nge donot hak ta kapur kawan kasur ku jung play ngasngo ta kapur ong ladami yo ing ni pertei te kamanto yu la na bendu no la ya kan ni ka jing em Marsinga sngo ta kasur ngas sngo bit long kata ka jing ka donot jonga ka long chu along be kumba tep da ka ka donot ka long pat along su jawi ki umat su yam mata ka por but adi nang ta ngadang ya lenti long ngadang yo su ka jing kai ngadang stu su sepang kata ka jing kala ka bomot long ngihap don kam de kata ka jing kala bomot boong ba hot mo ngala ka nadu nak po imei jangal adi along kristan Henry kata ka jing kela ka bamut pat ngaptip umdon bahikai hiru ban kela ka bamut ki hikai be le jinga seng bat long ki sha hikai ban roi ko yar ban long ki khna ki ba ibe ya kata tipsngi ba bhai ken tang kata hot teman ong hi ban kela ka bamut kim ju hikai kata ban im ka jing im ka basisha ka jing im ka bai kendu bat bulai long kam don te kum kata Henry hadin ba longai kendu gini sekri ke jong belai hakani jaka badan ta ki hikai malakasi ke jing jonga hadin nang tahi ngas tu bat kata ka jing kela kamut basisa te kalong kum tahi namar ba komentar ngang dep ya keren mo bat scam ro ba haba ong kela ka bomot ka don be halakan rukom bangi skong thu te ya ka jing kela ka bomot bat scam iso thu ha ka wei ka rukom pipi so thu ha ka wei ka benta Henry Hadin ka ba pipi ngau tho kum ba pipi ong mentan baret kamut bahaka tu ka sengi ka ba pipi ong ngalarai ban buat yu jisu next day pi tip hero klam kala lot no dong shodong de nem de ke ki klam kala handai ngangget bahaka tu ko pon na do kum la shai ka sengi li le kham tam ba menta ka sengi mo kum menta kam bit phila padiang yu jisu na do la shai ka sengi kamut ka don be ke jingele Namar ba pihak ban sotho pat hadin jong kata pat ban sotho kumno pat bangan penbet jala ka jong ka jingem. Namar balai ba pitep dala dero mo ka jingem ka jong pi kamlong ka babet habar okoi ki benta. Bat kata hi ka hikai pat yang suki pasuki. Bat ngin sanang yai kran ya kata gidon ra rekat lang bat I penteme mo firo ngangai bab ka de ka jingya lenti ka badai bet halaka jong ka benta halaka jong ka rukom te ngiko aban yo asngau pat. Kei ka jing song tho jong fi halor ka jing kala ka bomot bat kumno ka penlong ye phi mo ba phin poi ba phin kala ka bomot la ni phi pdiang yu Jesus Christ Sisang la klem des ngongo I try namta gani gi skri bat namta jong phi ma bat hoy kumno nga po kalaw mut sisam suwa ngam su des pang ta jing kalaw mut nama ba buni am majority am ki yat lemba jing ki jing la ki po kalaw mut lai hanga bat am we kamlong te kumta nama meswa ngadai kena buskri blai lejing seng wanjing sengi imti singi mo hayeng mo tangwa ke ba pulangam kelamu dam ngakama meswa ngadai beri bayam ha demi dam demi jing syada kata nga tuki puang ngadang lek kelas Shillong College meswa ade man kemit nga yam be ngamti bele nga yam dan daw dan kada tangwa kata jing yam em long yam syada de bu syam kum tu mulum malau Tengah kema bih mani saya ambil yang abele yam sengit no tengah sengit ikum datang bam la de man kemit em long ji bede singkli loman kemit shoban li thia ne podala thia ji em thia dem thia em da ngasi singaw ngasong be jing thia ngasu shong be ha kum tu huski ngadam tu ngasingaw yam bede long kala de be ka jing sko tanat ban yam ne ka de ka jing melien ne ngam tip gede ge em tang ba ngasu yam bede kum ta te men ong bele susi na yam ma te kum ta ngasingap mi Tengah kemau em kuwe singiam ngam lak ban kelat je tu step. Ngadang pule kon. Tengah pule kon ngape jam. Tem stunat am pule kon. Hakta ko po em ke wante ke jing pun keduk no bulai.
Tengah sim Bible. Sim Bible em ngapek kum tu peli nado. Su peli kum tu kan. Angan peli ke ngam nang peli Bible. Ngam su sao de. Hakata ko po em ko wan ko so no boleh ang ba. Kaman to yu te bangan yo ikan ni berthai. Ikan ni jik start ke bawa ba mangandu no ila ke jing im. Pak kata ko po em ngayam. Ngayam hang ta ko po. Ngam nang tu mon peli Bible susi ada. Ba kum ta kekut no kata. Ba ngakemau em ko wegi sngi. Hagawai singi nama ngalong la banong kum no ngalong thali ade jim jonga ngasngau dan be ke ba duna jim jonga ban nga kamau hagawai singi yam tu ko tenga kamle school show nama gata ba ong pm gata bo blek ta ke suja na de kum tu hagawai singi ngadang le teve shamau lai ban gata hagawai ko mem blek ta ngate bangan wat skill jong blek mtip sai kita skill jong blek dan tengah kemauan sian by ipa isai penida ya ka jikawan jang pesta bantai ma tu bang ketu balak apa pulang ada tegi puam sua Kabayong bang ipa amit parit mentan mo. nga la benar de potemnet nga la kemau gitu ngecek na Google kan ngecek na phone samkhia tu kesini ngajak lenti ngapain na Google Map je kata potemnet ngapoi sanis IM lit pai nak siang syak phone manager jing tai kampoi su tengah kemau ke singiam hoi kata ke singi ngasim tan ba phone nga phone kemau tu singi kedai nengkong pesta tem judan hang ni te ngasngau keso de jong pesta maulong da te ong ngim dan mentah singi sewan sai te kamwan su gen nama ba la sya mai tu ma jing tai da pep than te kum tang le tai no gen te selama kum tai ka la ja na hi kata ka jing kwa janga gen nama long thali si ja da mswa tengah kemau ke singiam kat bang adang le tai hi tengah ikawai ke flex yang ko potemnet ang tu la chilong pik te kum ta gen ngai la iem kalau ada ngajing pengkeduk dah la kendek dah musim nak kuat pelat dah man poi te ada la poi singi boleh la le jing seng la syong ba ma singi tu chu ba miet do syong na do mesti hadu de miet be Hei kata ka jesai. hang ni cuma long daw Oh hang ni okay. library Hoi. syong ba si singiem te jan miet gen pesta la dap kewan gum tu te la coach kemat wan duai kam nut mi be la wan de la wan mo ke dan tu jing le te ha bukut am ngalet be am tengah ngapa duai gen kumtai ke singi la nga pediang utamai ban nga kelabu mut te kumtai jing ya ti jonga kala ya kumtai te la sui la pediang utamai te kumtai nga yo jing kai nagi sikwi jong blai mo ban pembaptis da bat kai ke bang singulung em ba habang tip em spang ta jing kai nga kelembu jing keli da kelembu jing keli nama nga ibe ke dan hakitin jong blai de mo nga iba ke dan hakitin jong blai te nga pun ko ngubet kelembu jing keli ba kumtai ke jing ya ti jonga ban hadian kum ta te kampo jingseng he ngam tip balong jingseng nama le mensuam da ngam da tip te balong jingseng ni te kum ta gen hagawe gisngi posto fair I phone nga te ang apun themi wan jingseng wa sini te ngam tip te hadian ngawan kum ta gen da la wan jingseng asngo do wan jingseng stuna dimo tang ba godan te jingile kum ta gen hadian nam nga khram le su te hadiah nam ngakam len kum ta ngi le ka shi pom ke list tu sela smit shi smart shong ka sto ski bulai kita wis ngiam ke wan so ong bulai wan phai din no te ko ong ta so kum ta gen hadiah nang ta ngakam nu chu ban pep jing sang wan jing sang kum tu sto bulai pun kala de jim junga bulai kuta pat kum ta ngi jing ya ti junga Kumba fia tu mentan mo. Pai mentan ni la yo jikren nei bat scam na ba aret. Kini haba kila so tho yo try kapan long be jeki beki ya be shakhmat mo fi pat kadon kapor ha ka ba fi ong ngala thaj hare ai ngo pat yo blay em bangi em ha ka ba u mensem jong blay Ukraine be yangi dei nam dei kata ka dei ka wei te fi nga kan mau abangan pai mo namar ba mo fi dang dei hakini ki juk ki ba menta nga kan mau menshua la dang Ukraine ya ka ba keren tang ya kaba arpus na mencuaru mo namar stang katu kat ne mo kapotanet ukala jandap hi arpus na mregam keren ya ka arpus na maybe shaki life post na mencua pot bangi dang yang kena samla kani ka benta ban keren ya ka jingkala ka bobot pediang yu jisu ka long thamai ba ban ngim juk ham yo sngo ya kani ka benta bat kumo ong ibarat mo yo ong ba mencua long phim de yo than de ya ki ji kai
ban ong ba hap kala ka bomot lane hap pedang yu jisu ka dei jing shisha handai ya ai go pat yo blai menta kam long shu kumta menta la dang ong kala ka bomot pedang yu jisu nganget ki khlong sisen da ki la ti briu ngam ong e lai snem handai san snem shaneng ki khlong dru snem shaneng ki khlong la da phi shong phin kran phin hikai ki la sru tho ban ong ba don kam man pedang yu jisu kam ta mangi bo ngi don ya ka program ki zu praise ngi ju hikai be ki khlong man ka por an ba kin pediang be yo jisu don kam ban kin pediang yo jisu ha ka jigem go jongki bat kani kam dei show ka bathamai kam tam e nila imro ha ka juk ka ba dei social media te ka bot gi osgo be ba we po we breu long yo osgo bat don kam pat ban kala ka bomo don kam ban pediang pat yo jisu Christ ken bat scam shibon ki benta mo mentan ha ka por ba fikren ba fiong ba kam shim la dei ka basuk da ka benta jong phi ba phin ya ha ka ni galenti handai ke ka ba phi sngo ka dei be tang namar ba phi supulek ti nu blai kala abyang de don kam ran kat pat ka jing duai ke ka ba don kam yangi ki brio long ngamut ban ong kum yangi ki brio hadin jo ka jing kala ka ba mot ke ka ba phi sngo mo ku khna samlarang ba ke ka ba phi sngo ba ki ki ba don kam ka ba ngi dei ban le ha ka jingem ka jongi ka ba man la kasgi khnang ba ngila ban nebe ha ka tu ka jinget aku mentan ngi yo sngo mo I baret I ong ha ka por ba ile ban kala ka bomot ba I pastor I ong yufi don kam ban yaine kani kalong ka ba don kam shisha ngi sngo tho ban yaine Kom ba ong ga pol mo ong sti koren iwei si koren bin kong no ba ar ong la ko jingmut te ban te e tang ding pna bo Jesus Christ wa jita na so te jing im jonga jing ya inti ka ba man la ka khleman mo ha ong tai man la ka khleman tengah suhu ladang ngam kemau ya keding pernah bangam kemau Jesus Christ am kacing em kacong akan la pan hap la bang kelan ta hele habang adon bau terang akan mau ba yu ta ho dong kapor mau ba ka kalong shot tendep kalong bang klet tengah suhu bat ka kalong kumnu yang apan kawan kacing belat kacing jublau ta kawan kacing belat kacing em kacong kawan ka kam su ka sulong bet kum bangadu ka kacing em kacong hele habang akan mau ba yu Jesus am hom wala kacing adenti wala kacing em kabang mana kasih habang litre nyimla banduai dai bro apsa konta gade kata nyimla banduai bro apsa konta dai ndai aingo padi blai mong yok pad bang klen bat hapo ate ho nyok bang klen bat hapo te blai am simi tingi tuai khot kerpan dan ndang kentim banduai ndai na sutu la jam la jom ko mesim jom blai kai ngaban khot bik keteng jisu te apo na sutu abang khot keteng jisu nga em te kam mesim jong ka em ga yo bor mo bat ndai tang atamo ndai kham tam kalong ba pelupor kan haka ketien jumblai kan haka ketien jumblai sutu ba ka ketien jumblai duk ka wei ka ba long ka jim te yangi apa puli ngasu dengan puli ang ngasu ka yo jim te kadon ka jing ta ka mensim ka jonga te ka pengkenduk te yanga bang sutu kan jara kho kadon be ka jing le mo haba puli ketien jumblai kan dan be amla laj le kata te leng aingu pat iblai hari da ni ai long dalangi pan bon iblai ni duai tu ko pongi di mok eta ke bar khot ni yo ken kita ni yo bon iblai bang yo ban puli ketien jumblai kum ju ru kan haba ni le da sijing duai bat mende ta kata mo dei ha ka jing ya den ti khamat ni ken mau ka ketien ka jumblai ni ken mau ka ketien ka jumblai bat ni ken mau kan ye baro bang mo haba ngi da ka jing jing le ru kum pastor ya kai mo ben bana ka ketien jumblai bang su te haba ki wan ki jing habon ki sin jam ki bang ya mo ka bang ya na su kan ngapen bana ka ketien jumblai bang ngapen bana ketien jumblai isya ka ta ka jing la yot te isya ka jing la yot ke mo kam dei tang ka ketien mo ka bang ong dei ka jing em te kom ba ya gospel unit sendiri reply kong mo ka ketien jumblai ko mesim ko pen em te ka sisa ka kata te borok shisngi apsau kenta nginumla banduai habang idon hajing trei handengi haban so tho ba ka to ka donot ka jongi pat ka hap long connected bet ka haban don bet bat ublei ka bamot langa don hei ru handrei ngatep bet jala dia bangade uai bat ka donot ka jonga te ka debet na ka banta jong u ka bamot wat lada na shuntur phim duai handrei ngala ban ong ba ka mensim jong fi ka don bet ka connection te ka de ka tahiru ka bayarap ifi bat kumjuru ha ka jing duai bat ka ketien ka jong blei ka balong ka badon kam but kay pat mo fi penthami fin ong pat namar ba filada bia tho igi mentan ka badon kam re saka ai pat ka ba fis ngonga ngai firu finong ka ketien jong blei but saki ai de let's say yo fila ban banrap kinja katai noi kawayam nga syam ha ka ketien jong blai yam ba ka ketien jong blai ong duai kilom depot dah ba nga da ka mau sa ka da ka ketien nam ka pom lang daw ha tu ko pom ka
kektian jo blek ong duai kron put ngam nang da on duai ong kum nun duai kron put mo bawa isingi kum bang iba hem menta akama wem sin ngafu ni pihi adang kemau sa gitu kesingi teng ong kum nu mo ban duai kron put te pi ong pi kai nga pi ong de ban su duai sa ne ban su sui keren ba bulai mo su dem dan us ong ai mi tawai tangum ta la de kijing duai tu mo ga de kijing keren mo ngang kemau em hadien bang la yo gitu jing kayem ngalek kum ta de ngasngawem ga bat pi jim junga nama habangi don bat bulayam habangi keren bat uem kijing mu jangi kanam pet de sewai habangi im haga bertai bun kamem kijing mu jangi la pois tu Kadai kata. yikundu bat gi beview kamtam da dei haga kam gajam le kum seni bubun beview ma lai kundu bubun jayam don ko pois kijing pun soy de pois kijing yedom pois kijing yemai nama gadon yam haga kijing yetawegam renga aingu iblayam long ba tu ktianam ba ong duai khnum depot dam ban ngada bas kami tu ktianam ban de gata hi nama bahe bangi kan ba iblayam kedeng ke te ke ba sutanat de Pipat baret kay ka ba fis ngo. Namar ba kajingi island ti jo firu kala kham slem mo da khen bat ki ni arngot an pilaya no do ar hajar khanyo kumbo pi pingilayo osngo pilaong. Kay ka ba fis ngo ka jingdon kam ba la ban bat ingi syakata ka jinget. Lani ka ba bat bet ya kata ka jing pedem lani ka ba bat bet ya ka jinget dei ka jong pi bat utrai. Kawe gede gatahi mo kamdei along mene dala krebet sepangga jing kelaka bomot. Hoi ka banengkong idon kam ka jing kelaka bomot. Bat hadin nang ta long ngan pai beng sadin mo kendiat. Long hadin bal dep kelaka bomot ngas tu bet ya ka jing im long hataka puar. Kamdei betang bal kelaka bomot wanya seng kala biang te ka jing im jonga. Bat hadin bal kelaka bomot long ngas tu bet ngihap idon kam te. Ngedon kam hatu kapuar long kawan be ka mensim penrem yang ama bang hap an pendep ya ka ka jim baptis ngas tu be ta kapuar te ta kapuar ngas ngo be dala di long da ka bor da ka jing ngo junga don kam long hatu kapuar adon gibawannya jing sekrib ngi tu kapuar balat baptis te la ekran sepang ta ka jim baptis yang ngihap don kam ben baptis tengong kumno la ben baptis abal de baptis ngal de baptis tengong dalili kam la ban long kata te tengong ngi kata but de ublei te hadin nang tapat ngong kabiang be gajing im junga ngas tu bet ata kapor ngong im balik ya seng long ayo kten ublei kala biang tenre ka don per kapor ta kawi gasngi long ngas ngo ba long kawan hakasadem junga da kalong ka badon ka badon kalong long kum ban mut ban knyot penyap te kata kasadem ngas tu bet ta kasngi ka don ka jing seng hima kajing seng masih te kajabe kat kaba kendu ba kajing junga di posto bante bi ke banganga kendu long bat di posto bante bi te ata kasngi ro di posto bante hi bawan jati boy bat ata kasngi ikran te kata kajing keren kajong long lakran sepangka jingkela ka bomot kanwan ipoi sa kajing baptis bat anda ke dangkren longas tu kata kajing im junga kata ka mensim ka wan kajing ale te kawe ka ong ade ban pendep no kawe ong bat ata ka puar kat ba long kasuyai kum tahe ka akut kajing kren te long haji sikri jungi sa long be katu ing kabrit kumat baro long pastol akan on pe ino long puson yel di simet te ti ong mano bakwa baptis ban pendep no hakata ka sngi ngayeng long ngam tip badon mano ong nga pen sngo shu kata kajing sngo te kajing im junga ong ngayeng bet ngayeng kata ka sngi takamit mde ka sngi amit tengayeng ndal ayeng ngapet idon laingot ladon bayeng lang bat nga arngot kita gide mo digi long giba itu itawi te hadin nang ta te ong lasai ka sngi lasai pendep no dala ong kata kasngi lasai te kata simit ngambil tiara ngasgo bet long kawan be kamen sim te kamen sim ka bong nailet ong nailet baro simit ka sulang be ta kasadam kata kamen sim junga long nyatia bat tawi perlok ngambil tiak pilong kumno ong ngam nilai ong hangala di baro simit la ele maru-marwei bat lasai ka sngi dang step ila ki ndala let
tinggal alik baptis takapor. Andala de baptis ngas tu bet kata kajing la ilui de. Kajing la ilui haka long haka taka mensim. Haka mensim tak long la ilui Henry kado pat kam long la ilui syu. Namar Dang bon ki jubab ki bapyab jubab. But nang tahi ngaburi ma. Ndi ba ong bamar sen de baptis long hayi ngasem ngai tu. Ndi ngaburi sya sipor. Ngaburi am yala di long ngalak de baptis Henry ngalik sya sinong ngalik kememenai long ngayai rangkat bat ki long te kamen sim bat tak sengi. Dong tu kapor dang lik yaseng ma. Te kawan tak kamen sim ngaong itu perlok kan. Ngaong kat ningut bai syong ni de. Babon ba tak yaseng yaseng he tu ma. Ngaong compare nang baptis tengah bat pi. Ngaong itu perlok kawan tak kamen sim. Hadin nang tapat long dayak nang ta long ngam sungla syak su te baong ba nayatu. Te ngayatu no ngong bangal baptis. Anda la ayatu pun baptis pat long kim setenat mo haying asem long ki men ki para. Kim setenat ya kata ke ga bangale. Long kawan gajing syak keren gajing syak keno ki ong long mde tang na ying ki banabar ki ong kumni. Yang ba mentali kim don kemidon kepas itu kat tulak kut la sedang ban yok gaji kai bakla la sedang ban long la kulumar de gaji gasem hatu kapor long kawan no kamen sim yang ar te kawan kamen sim ban long kawan kamen sim penrem te gaji le ke jungai odi ke bakla ne hang tu kapor long hatu kapor marsen de baptis namar hatu kapor nga dang elek metrik tengah la don sasinong Jadi sakri ro ngam dayo syu nomar don sesinong. Tengah tu kapor sa ipun be pastorang. Long sa yo be keren be pastorang te. Te I pastorang hi long I am sim long I ai ga ktin ga jong bulei. Na kama be kani na ka Hebrew kal nong ba khat lai maklanga khot basan. Ba yong ba long ublei unom ino te. Yong ba ublei unom ino e ka jingim ga jongi wong ubri unle ayu te. Unle ayu hoi. Te kawan daga ketin long I be daga ketin gajing kermen. Asto to kapor long ha gajing lenti sa sinong kamtam badang marway. Mdan mano bahikai long sok gajing syak keren jing sengru. Mdan. Te ngasai pun ni pastor la jakom ta. Te long kibriru kim stenat kisamla ki perlok ru kim stenat te banyawan lang. Banya long ya jan bat ngaken bat tengah sengo kata gajing kenja gajing em ngong yo kadesha ka babakla ni gajing em junga kani gajing ya lenti ka junga te Henry kawan bat ka mensim ka bong em kamder kadi bi gajing sisa te kawan bi kata kawan bi ta ka mensim ko pentingan datang puli long kawe ha kata hi kawan bi ka ketin ka jong blei hi te Henry long atu ka por ban ong kum sa sinong jongi le banong bon pe YouTube ka network kam daya bahar ka ketin jong bulei te ngawan be ha ka ketin ka jong bulei nga kama ba ta ka por hawan ha ka ta ka jing em te nga ship me ka Bible but long ayo en ka ketin de kaniga na Jacob mo kal nong ba saw de khot bandri bot nyeu kong Henry tu pen ka ngu saya bulei te usaitan pe diap na me tawan hajan we bulei tu unwan te ngastu ong kadi kata hi long hap banwan ha ublei teladang nga kemwan ya ublei long kumno ublei unyo jaka de ke jing chunga but hadin nang ta te long ngas tho bet kata ka jing keren long ngam pensngo su hatu ka por ngapat long ngam jubab te ki ngas ngap bet long ka ka bagi keren ka bagi ong long ong daki ong bun ba ong yang mo ong bi Judas tong melilai dari Judas di mana menur ngam melilai ka bangang ayat ong anya bisa kemat ngam kertian din ka bang alayo ong bet nganya bisa kemat te ngam kwa ban pai sadin na ka bangang awan nga ong ngana ka bangawan kam tam haying jongi lei long nga be haying jongi ka dap itang kata ka jingpang bet na iway din long kawan be kata ka ba long ngi long hatu ka por masuk kendiat sepang kata gajing imo hatu ka por ba long ime ipa jungi
kila ya pelang te pelang pisah pelang kila pelan nak ki ong hatu kapor ipa jungi ong ba ngikwa ban tit kali te te ke baja hadin nang ta long mars dong ban kwa la pelang pisah tu kapor ngila yo pisah mdi bom yo ti me jungi ipang no ipang jungi tia hostal te ta pisah pelangi barok lalu lut te mde tang balut adu bila klat no te kawan na ja nang tapat long hadin nang ta lai la khat imei long to pon pas thu spong bleng pas thu re kata te kanwan pat long hadin arsnem ting long narun ipa jungi na so biang mo long ya biang hi te ndei bo ong ba ngi hap ban li krong ngi hap ban panan no long ya biang hi kata ka jingim long ya im kata ka jingim biang hi te te hadin nang tapat sa ipa jungi kadon pat ka wei pat ngi pelan gum ta hadin arsnem long kapisang iyo be te ndei bo ngimdu long iyo be hi tinggal pelan mathet sa kawei pat kat tiar te ngila pelang pisah ta kapor tadi nang tang ngila stang ban mut balik tit hi ipang se ipa jungi long ipang itia hostal hi hadu bi la klat non hi hadin nang tapat long as thu pat ngong ba long kawan no aka jing im ga junga ba ngahap dan kami ublei hadin ba kal ipa tinggal asa tang sipara ndoni esu ni ata kapor ngim doni esu long ngis yo stang kajaban bam Henry ngidon ata kapor mo kaying ru ngim long kata kaying iban nang sinai mi ipa ngi kemsa su long ila sinai wi ying barit adin nang ta long ngi asa mi kum sipara ta ying but long ila im long hoit ka bam gadi ngi biang ndi bong bang ngi biang re ngi biang ngi ka bam gadi Henry long sembom don ime ipa ka long apher ta ka jing apher te adin nang tapat long kawan no ka jing asem ka jing im jonga te tengah poin no ban kala ka bamut bat hadin bang kala ka bamut ngayo i pat po ble pat langba jonga nga sakriya ble am nga i pat maki ki bam sakriya ble ki yo jingkar khu te Kadai kata. te long ngayo i pat ba uble ukar khu ka jing im hakayin ka sem jingi hot ukar khu nga i long i biang ka bam ka di ka kup ka sem long bisa tengka ka ka bangi kwa mencuar ngiyo lu te hadin long mensua long ong mdon ni ong fi mdon ni su namar long ime pa jungi ka bagi pelang em long la lut haki hi te ngi sedang pat nakawei ka batmai but kani ka wei ka kitin em ka ba long hadin ba la ayat long ba long kadon tagasngi bagi ya trish param tu te long kia kran ma tagasngi barok sipara kia kran ki men jungi kia kran te kata ka kitin ngaru long ngamtip mo kadi long hatu kapor ngal syukran de ngong kilong la keren palat ngamla suban sya long ikren sepang gaji sekri ke banga ngayat te kat badang ya keren ta kapor tengah ngong kumnia ngong ladangam sekri manga te hari mapi barok filayap lut kadi kata ka tin em ka babat hadu nadu kata ka sngi ke ba kini ki men jonga long kisange no ban keren de kata ka tin long dapat kat kalau nggak kor palat ta ka tin hari kata ka tin kalong jingker khu pen bande te long nang tahi hadin baki long kistu sya kata ka jingker khu jumblei isya ba long blei sya long ker khu da ka jing em jungi long ka jing ka sem jungi te but long kawei mo dan ta dang yai long ba hadin dang yai kat badang jam sakmat long idang i kita ka jingker khu blei ka jing le bha ka jing em jung u te long mangaru long ngadale saying long kumta dang yo ban ya keren bat ki long kapoi no hata kapor pat long kini ki men junga kila long la sange ban keren ban astunat ba kata mo ki men de bo ba long ngai si aki long hakapor bagi bre pat te ki banabar ki sedang ban keren maki pat ki long ki sedang kiada no bat ki aimen sim de bo ba long hadin ang tapat long men junga ro i aimen sim hadin de long aimen sim hi kata long mencuat tu long kuman ya serut Henry hadin long ba dang yai kisnem temakiru long ngayo ban pendep le kelas ru mde bo ba da bala mangahi long kistu de gyu i de kajing im jonga de mensua ngalong kumno hadin bangala kela ka bombut nga sakri ble ngalong kumno gyu i kata kajing kela de kajing im jonga mensua ngong yopi mensu mo don basanya re haying nomor kimsanya aero enga
namar long dei bom bangale kam sniu male i Henry long ngam pensngap de ngam sngap ri ino ke ka bang amut banle ngale kata lada ki mai ro ngas ngo daki mai maknar te kade ka por subu mangi sinong gendong sai don be manyo ban kerentang por bamja te maki gidang mai manga bamja be dal bam apet no ngam pensngo re ka tu ka jingkren ka jongki Hai. but hadin ta long kio i te ka jing kela ka jing chen ha ka jing em ka jonga but hadin ta nang tahi long kadang ya dang ya adu mentaru kadang ya katakan Long hadian jong ka de ka jing ekran mo kai ka bangi sko tho hadian ka jing kala ka bamot ba pediang yu jisu ngaju kren ya kan man ka porte ba ong ba kamot ba ka jing kan sulong biang bet dei nam dei nganget ba ki di ki paj ba mo ki ba pet yang iro ha kan ka por ki sko tho ya kata kamot ba phila pediang yu jisu kamot ki ba ro ha ka jing jofi ki la best namar ba kandon be ka jing le kamut kay kabanga ngaya ilanti kamut ba pipiniat kay kamut ba pipiyat kamut pipiyat namar hakani ka por habangi la yaskap ya ka jinga kran jong fi baro laingot nga khlem yo osngo ba kata ka jinga ilanti jong fi kolong kumju lani kata ka jinga sham ka jong fi ro kan long kumju namar ba pidon ya ka jinga sham lala ka jong ka rukom but ka jinga ilanti ro ka dei lala ka jong ka rukom handai ka bas ngau tanat pat ka wei ka long bangidon pat ha ka jinget Fisgo tuam kadon pat haka jinget. Bat nganget scam mo ba ki ban yosgo ya kani ka jingpla ka jong fi haka diga si kan ai men si meki. Kei ka banga yo I ba yaki kena samla ki brio kim da kain snap thande. Namar ki ong bet kita ki samla. Wei ban shania ya ki samla. Haka jing shakri badon buon ki samla ki brio kim ju kham shania. Namar ki ong samla te. Menta don la shai don long pi kam bat don nge ka jing mo jing perkhat kababiang. Hare ngangai scam pada ba kamlong kumta. Hare kum ki samla ro ngangai scam ba pidon ya ga jumbo ju perkhat ka balong perkhat rangba. Bat om tang kata pibat ro pidon ro ya kata ka jing trang. Kum ba pi yo jing penem pi ko abaka yeng ka sam jo pi ro kan yo jing penem. Bat kum jo ro ba pila ban ya thoro ya ki brio. Mo ya ka jing penem. Ngangai scam ba ki brio ki ban yo osngau ya kan ga jing pla ka jong pi kan long jing ker khu bat kin so tho man ka por ki babuan ka banga ngala ya kren ha ka yeng ha ka ni ka home session ki dei ki bala pandap hi namar phila so tho ki babuan ki la pandap ya ka bible school de piro phila pandap pat ya ka bible school nai ngakwa ban keli ya ka jinga sham ka jong fi kham tam bat ka bible school ka ba phi join namar Pisgo tu teng yo agane ka jihi kai man ong bele don kam ban li puli tak bala ali jeseng ro la biang hi lane yo hi te ka ktien jong blai san hi te ka ktien ka jong blai te hendre ngi pate u blai u ai la ka jong hi ka jing pen pau ngi sedang ya kane ka bible school pat ki bobuan ki larung I bat scam fila pendap ya ka bible school khasi fila pendap ya ka ISOM baret ro la de pendap hi baro arteli bat bible school bat ISOM Penteme ila ada pendap Bible School, impat pendap ka ISM idang yat. Renga ku aban keli ya ka Bible School. Namar ba banle sa ka ISM hapas ya ka Bible School. Te ngaku aban keli ya ka Bible School. Kei ka ba fi sungo. Mor bat kei ka ka jing mentoy ka ba fi yo. Haba fi rung pat hakani ke. Pas scam. Mo ka jing mentoy ka bang yo mo habali Bible School te ningkong ka ka diga jing lam jung trai ya ta ya lemba ka jing kata jung trai pat ngayo panawan Bible School. Pat ningkong ba wante mga yo jing kai bathamai ka bang pat jo sngo re mo sibon ta jing kai ka bang yo kan ta dia mo kat barang wan hapo Bible School ngayo sibon jing kai ka bang laong bat kita jing kai ka bang yo ka pelok ta jing kai ro kilong ko mo si ong mo si ong ba kita jing kai kilong jing ta kilong jing te ngi ki pen kala su ngi ka jing baby ka jing jong kham tam simet mo ka pen kala nga kan But hindi tang katamo, le ay ngo sa bawan lumang sa Bible School kapin siguro yung akin ban pla, yung kakiteng try, but kaay sim yung kaay sim si samo, agaway pa ko kakitin ka bangayo mo kam sa era, mo kung bangidon kami kabam, ngisutung idon kami kabam, license of senses ni kam tam yung kakitin yung blero te, pagkat ba nang yo mlita kapag kapinsan kita sim kam kapin imte yung halakamala kapor, but hajinya linti halaka silo am kaay jing job kan lumbag. Kada ito mo fi pat penteme.
Dia sama sedang dekat Bible mah ke ong ba. Jisu tu ong na gospel ini ong pinjau itu kita ke jingsa ba kita ke jingsa kan pelai pi. ค่อย Kau ingin mag sing ba bun ba jing kai ngala ba nong. Ba hey ba kita ke jing kai am bun sing ka pun kul ma te ingi. อืม La ke dain am ke jingsa. Dain ai ngu iblayam bang yo ban join ha ke Bible school kan. อืม Pak gedon sibun ke jing la bang join yo. Ban ai ngu iblayam kita ke jing slow am ke buan hanga bang join. Ka lalong sisa ke jing ku jim junga. อืม Kau yang layak sibun ke kai nak tin jom play. Bang stu em kita ke kai em kidai bet nak tin jom play em. Kau kidai ke bertemai mau kidai ke ba pep sisa la banong ba bun ngim yok dai kita ke kai. Play lembaga kai bat nak skill jom play. Mas tu kedai ke sisa kedai ke balak don nak tin jom play. Bat ngamal tin dai kita ke kai. Ma ba bang indon yung musim buku jam la dai ban penyepel. Mak tin jom play ang penyepel mau ki musim. Dah bang indon yung musim buku jam. Ngistu dai ke sisa dai ke sisa he. ลาวเป็นกะลา Melak man pengkelah. yes Dia kata hai. บาริปัน ka bangahi ngayo jingker ku na ka Bible school kalong bun gi mo gi benta ka banangkong jing sha long nga long jing sha ngapat nongkong mo ngapat akwa e ban Bible school long long sekren pusto mo long mo pastor long tu ka por na li class long so ka wing ong ipi long katate na ying na semro long marway tu mo long ong pastor kam ka e man Bible school ti ong pastor senopin pet yong te ngong kataru long pat long kapat ko ngu ta kata tin bai ong te kadon kata ka sngi swaban la swaban di ka orientation ti ong field dep form yong episode pat dep ra yong sim form ngasim ta ka form tengah submit bat adin ba submit form long la pendep lawan te long gijing hikai ba ngayo da Bible school te ngas tu bet hatu gi por long Bible school ka long penslur te kawai ka banangkong kumno banduai kamtam bun ki benta ikai banduai brio ki bapang ki hospital la surok ai long hatu ki por long le ran setting kawai nangkong ka setting ba jing le ran hi long ba ka Bible school ngas tu ba penslur long kumno ban yeng ban pla ka kerteng ka jung Yesu kamtam long ki jing hikai ro long myo ada kumbayo ha kijinga seng Bible study ne ki seng sing blay ne myo ada kumbayo ha Bible school ta kijing hikai ki ba kilong thmai de คือไม่ kilong thmai ho nadu mene mo la nga la wan sikrin do arja khat nyeu ne Bible school nganang wan hadu arajar arpo ar kalong kawe kalong kaliang kumni kajing sikri namar longi kam kin sting no te namar bayo mo ong kata Bible school namar bahasi da kador long ชิมเคีย ni sim kiano kata บัดเต็งเต็งหากสงิวเบลโรคิดอนฮีกีบังไงบ่กีอองนี่สโกใจตุตาสกีบันลิเจเซกตอนไหนเล็ดหาไรไบเบิลสคูลลาดาพีเป๊ปคลาสพีฮับบันเป็ดยากตุกคลาสปะพี่สโกทูพินุมลาบันชงบันโทเอ็กซามลาดาพีเคลมเป็ดลุดบารอกีคลาสลาดาพีเคลมเป็นเดบยาบารอกีคลาสบัดอมตังกะตาหากไบเบิลสคูลละอายุพีกีโน้ตละอายุพีบันปุเลปัดงังไงพีฮับบันปุเลพีฮับบันแครกอดพีฮับบันมินอตฮัลโหลจงกะตา kita kijing hikai ke bangi yo long kalong pen ai men sim kawai ka banangkong long ngidang yo shu la long kumbangi su thit de Bible school ngila ngihab ban tho kawai ngihab ban tho ndang ngila tho ngila pule tu kitin ndang ngila pule ka tu kitin ayo ai kawai kata long ngil dangi yo gitu kijing hikai tu ngila pule tilamba gitu kijing hikai kadang long shu ba kumno nginang ban penjanai kata kijing im jungi man la kasngi bat kamtam bangidang tip shu iblei bat kadon bro kamen sim ba ngidang kwa shu ban tip บันติบ kwa shu ban tip iki ba bari ไอโงโยเบลยนามาร์บางีรงงีสงทุยากาตาฮีกะจิงทุมูบังอีสดังยากาตารุกะเดเบตนามารกะเดตั้งกะบันริวบนายแต่สงทุมละบันมฮีกายบารอกวยกะไบเบิลมอฮันเรงีสงทุปัดบันเป็นเครยากะเม็ดกะจงคริสตั้งนามารบากิลา at least บันดีอายะกะ gospel ban pen kre ye ki banget at least kin shlur ge hey namar ngiyo I palat em ba ki banget em kim shlur de ban kran
kitip Henry ka bahai ki bakin keren. Kata kadai ka jing ka bakra pisham nem yala diru. Pitip te Henry lada don bo ong pat ka bahai fi bapin jubab. Teng i don ngi burom brio palat. Ngi burom hado ba hei bom dei ban burom bro te nga. Ngi burom ka jing burom ka ya la ka jong. Henry ban keren ye ka jing shisha kam dei ka bafi klem akor. Kam dei ka jing long klem akor te. Ka Bible school ka ba hikai do nungkong kalau ka ai fi ka jing slur. Na do nungkong sengi. Orientation ngi hikai ye fi yeng. Keren. Angka suntur ngi ong be keren. Dei. Hadian jong kata ki hikai ki babuan ba fi yo. Nang ta ngi hikai ye fi ka presentation. Ngi mong mo sispa na ka sispa baro ki student kin long kumta. Henry kala ya rapat te shibon ba. But ka hikai ye fi kumno ba fin ai gospel. Kam da mot tang ban shu yalap na pulpit. Ngi ju hikai ba nei. Ban ong ba ka jing ai gospel ani ka banong syakri ublay kam mot tang na po pulpit. Lesi ublay udan ni fila ka jong ka jing khot. Henry pila te ban pla. Bat nganget ba mafi pishlur ban pla. Ban nganget ndai tang kata pishlur ro ban keren. Lada don ba keren ya ka bomdai ka mot pi don ka kentin. Pinang pibong ba o katakan de klam ka jinglong klam akor pi buram itu ibriu hande fikren pa de ka jing shisha bakani ka de ka jing shisha Kawai hi long mo kan as kendiat ka tu ba yu. Okay. Long ka ba penslor de ka jing im ka jongi ka banangkong kawai kalong gani ka ba penslor ba school kumno bangi kini kitrak te bangi yo. Shwa ban long healing kawai nga long kayo ba ka jing slor hanga kawai teng tang ban ong yero itrai hapo pai ba ngi septing long kadon ka jing le ran te Henry long ba kan ni ka Bible school long kamdon ra kata ka jing septing nang ya surok hoy ban yalap mong ban ong ban yalap yaki Henry tang ban agi trak ka jing septing ka jing le ran do kata kata teleng ba kan ni ka Bible school ong kalong penslur yang ngi te bangin yang ane mot pran la ni happy la ni hano ban ai ban don ka jing le ran nga kema mo ba ngi elej manga ba heb don sa iway ba ngili ay hapo wan store te long ki wan store long lani ngili apo sibil ro kirki gini sistar long gini ginos ki ba yatre long maki ngi takapor long jing sisya ngili ay truck ya gitu ki bapang kansar te ngili ay kini ki sistar te kamdor na kata jing septing te di sistar di doktor di manoro li tap be jatu kamera jong kili ay be kata kawi kata ka ba nga ngayo kalong kani ka Bible school kalong penslor ba ka jing em te kumno bangin penslor ya kiwero te bakin long kita kiwe o kete mo na mentau try Henry mangipat long kasawan hanga mo si ong ba teng tang banduai long sibut ade hadukan dukan ja tang banduai ru le ran Henry lang ba kani Bible school ha long kalong penslor ba ka jing penslor be ban ong yero try hei rum long don chu don jing le ran chu ban ong yero you try kam dei ka kentin ka bale ran kam dei ka no ka kentin ka to ka dei ba fi declare yala di ba fi dei ki te ka dei kata yero you try dei ba fi pen sarong ru yala di handre nganget ka to ba fi declare fi pen bana yala di ba fi dei ki fi so to ba kat sa ba fi ya habo ong duai klem do put nganget ba ka yero you try do ka dei ka kentin ka ba duai ka ba mut kren show blay fi so to habo ong duai ka mut kren show blay kam nei ka jing duai ka ba mut masupani ay no blay ba ka ba mut duai ka ba mut kren klem do put yo blay te habo ong yero you try do ka dei ka kentin ka ba ngi kren klem do put syapang blay lay ka dei kata ai ngo yo blay fidoni ay pentme Dia bangan pukut dengan ni. Jisu ong mau tawi asngau kitien janga ban uba le kita antawai kum bu stat batai ki yang lo mau siang. Ba kendia dem nga kwa ban I'm sim yi nong pe hini po ma. Hai pidon na da kitien jom le pipuli ada kitien jom le pip sto ega. Le nga kwa nam pi wan chini Bible school. De ba pin wan chini ba pin le ban yelap. Kawayam ba pin nang ban tay le kum no pin sangil de lo mau siang ba pim tip te kita jing sha. Habang idon bat hang niam bat ki jong blai ki senang ingi ki hikai ingi ki peningi kumno ngila ki hikai ingi ya ke tin jong blai ba kum tan kong em ngi te chwai de da ngi san chwai de ba kum ta habang ngi san de em ngi la te ban long jing kui ku wei ka dei ka ta hi people bat scam doni ye tang lai kentin hi ka bau try kuran ya mo balam ta ka lai kentin ka bau try ai sim hate ta kentin tengah ngong hiwe mo
tang ngej kongo batu kan kat kum kaktian jumlai Ngej ko ngo batu kat kum kaktin ke chau play. Kiri ki kentien ki bangi layo sngo. But pilayo sngo ro ya ka jingem jong ki ni ki khon samla bat ki samla rang ba. Pilayo sngo ya ka jing ya lenti ke jong ki bat ngange scam bakan long ka jingker khu na ka benta jong fi we ki ba yo sngo. Batung in long ki briu ki banget bat ki ba kongo bat ki ba emro kat kum kaktin ke jong play. Pila ban long ki khna samla pila ban ya na kita ki jing ya lenti ki babon ki jong fi dese pidon shibon ki jing ya le. Hande IT yala de shautrai pule ya kakten ke jong blay ya keren bat u da pimdang shibon kenten ro shu aingo be na ka donor banong aingo ya metrai utrai ulatep ban penya ya kalenti ke jong fi bat ulatep ban penya ya ka jingem ke jong fi hagani ka por shwa ba ngin penkot ya gani ka program ngin kwa ban duai na ka benta jong fi dese ki babon na preng jong fi ro Pilayo mat yu utrai hande pim sngo thu pat kumno ba pin scam pat ya kata ka jinget ke jong pingi nget ba utrai unyarap ya pi bat lada pidei pade lada pimpat ju priang yu Jesus Christ pimpat ju pla pimpat sngo thu ka jingkala ka bomut pidon kam ban sngo thu kendo iki shakri ki jong blai ki badon hajan jong pi ki ba pi itu la ne pi ju yalet yawan kendo yaki kren kli yaki shapang ka jingpen em kli yaki balai badon kam man priang yu Jesus Christ bat sedang ban penbet pat ya kalenti ke jongpi kenapa wangi em hakini ki sngi ki bakaddo ni em mdai bangi shuong ngage ba pi baro pio iro haba pia sharum shaneng haba pio i ki jingja ki bajia hasau dong sau konjongi ngi sngo tho shisha ba ka jingwan ka jong trai kala hajan ban ngi don kam ban pen kre yala ka jong ka jingim Today namar kata kadaw ya jan bat ki shakri ki jong blay ya jan bat ki jing shakri ka badon hajan jong pi nadi hakano no ka jaka khna ba ka mensim ka jong pi kan em bat ba pin em ro kat kum ka tin ka jong blay to ngi delet ban duai ha gani ka por mo na ka benta ki briu baro ba gange scam bo blame le kam ba ro ha ka jing ka jong ki to ngi le ban duai drive ni wana khma jome ha ka kerteng ka jong chisu wan ban ai ngoi me try gani ka por Nagabanta kani kapor kabakodor kabami ai shingi ablay chunga haring karbat kini gikon samla ablay ngada duai kena try chi subi ba try yaga jing pla ha kani ski kan long shisha ka jing kerku try ha baki breu ki yo sngo ablay chunga ngada duai ba men kta yaki try chi subi men pen emro yaki kena try kin sngo tho yaga jing kala ka bomot kin sngo tho try ke ai kabadon kam ha ka jing em try chi subi ngada duai ba men shimti try yaki breu baro ablay chunga ki bapet yang ni ka program bat ki banang pet hala ka singi try menang le ki kamba ha ka jingem ge jongki try la da ka don ka jingi ha ka yeng ka sem ngada duai de mami u blay try jisu ban kta de mami u blay ban weng ki bapang ki bashito ma try ha ka kerteng ga jong jisu nga kren ye ga jipet kya try da ga jing jam snam ga jome mi ong la pen kya kumta try kran nga nge ja try gi op diang ye ga jipet kya try ngada duai ke na try ye ga jing bha bar ga jigi snai ga jome kan da bot ablay chunga ya ga jingem jo ki khon ki jome kum joro ringkat ingi lang baro ablay ngaduai bamen kerku try jisu be islam go jome kan don lor jongi ka burom ni aisha me try ha ka kerteng jong jisu amen